Kyntait u Prime Minister ka ri Britain u Keir Starmer ban ïakynduh ïa u Muhammad Yunus ka Bangladesh. Hato kan long ka jinglehrain ïa u Yunus? Haba shaduh UK u la leit, hynrei u PM ka UK um treh ban kynduh ïa u. U Myntri Rangbah Duh ka ri Bilat u Keir Starmer u la kyntait ban ïakynduh ïa u nongïalam ba shipor jong ka ri Bangladesh, kata u Muhammad Yunus, uba don mynta ha London ban pan jingkyrshan na ka UK na ka bynta ban ïoh biang ïa ki klur tyngka kiba la kynnoh ba la shah rong noh da ka sorkar Sheikh Hasina, kaba la shah pynkhyllem noh, ong ka khubor jong ka Financial Times. Ngam shym la don kano kano ka jingïakren kaba beit bad u, la ong u Yunus ha ka kot khubor Financial Times. Haba pynpaw ïa ka jingshaniah ha ka jingïatreilang jong ka UK, u la bynrap, ngam artatien ba un kyrshan ïa ngi, kane ka dei ka pisa tuh. Ki heh sorkar UK ki la pynthikna ba kam don kano kano ka jingthmu na ka bynta u Starmer ban ïakynduh ïa u Yunus ha kane ka jingleit jngoh jong u kaba saw sngi hapoh ka ri UK. U Yunus uba la ïoh ïa ka khusnam Nobel bad uba long mynta u khlieh duh jong ka sorkar ba shipor jong ka ri Bangladesh u la ong ba ka UK ka don ïa ka jingkitkhlieh ha ka liang ka aiñ bad ka akor ban ïarap ban bud dien ïa ki pisa ba la kynnoh ba la pyndonkam bakla sha kane ka ri. Ka jingthmu jong kane ka jingleit ka long ban wanrah ïa ka jingkyrshan kaba kham sngewtynnat, u la ong, da kaba kdew ba ki bor synshar jong ka UK ki la dep ban ai katto katne ki jingïarap. Ha kajuh ka por u Yunus u la ong ba ka sorkar ba shipor ka kwah ïa ka jingïadei kaba skhem bad ka India, hynrei u la bynrap ba don kaei kaei kaba bakla man ka por namar ki khubor lamler baroh. Haba kren ha ka jingïalang paidbah ba la pynlong da ka Chatham House mynhynnin ka sngi, u Yunus u la ong, ngi kwah ban tei ïa ka jingïadei kaba bha tam bad ka India. Ka dei ka paramarjan jong ngi, ngim kwah ban don kano kano ka jait jingeh kaba kongsan bad ki. Hynrei kumno re kumno, kiei kiei ki ïaid bakla man ka por. Namar baroh ki khubor lamler ki wan na ki kot khubor. Bad bun ki briew ki ong ba ka don ka jingïadei bad ki nongthaw polisi ha khlieh duh. Kane ka long kaba pynlong ïa ka Bangladesh ban sngew jynjar, ban sngew bitar shibun. Ngi pyrshang ban pynjop ïa kane ka jingbitar, hynrei ka jingkhynñiuh jumai kaba pura ka ïai bteng ban jia ha ka pyrthei. Ngim lah ban shu lait na kata. Kynsan kynsan ki kren ei ei, ki leh ei ei, ka jingbitar ka wan biang. Kane ka dei ka kam kaba khraw jong ngi ban pynthikna ba ngi lah ban ïoh la kumno kumno ka jingim kaba suk, ban ïaid shakhmat bad ka jingim jong ngi, ban thaw ïa ka jingim kaba ngi thrang, ong u Yunus. U Yunus u la kren ruh halor ka jingdon jong ka Hasina ha India. Baroh ka jingbitar pyrshah ïa ka Hasina mynta ka la kynriah noh sha India namar ba ka la leit sah shata, u la ong. Haba pynpaw ïa ka jingkren bad u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, u Yunus u la ong, nga shu ong, phi kwah ban pdiang ïa ka, ngam lah ban pynbor ïa phi ban ïeh noh ïa kata ka polisi, hynrei sngewbha ïarap ïa ngi ha kaba pynthikna ba kan ym ïakren ïa ki briew na Bangladesh ha ka rukom kaba la leh online, ka Bangladesh ka bitar shibun. U Yunus u la bynrap ba ka dei ka jinglong kaba lah ban bthei. Ngam lah ban shu ïaid lait da kaba ong ba ka dei ka lad pathai khubor. U la pynpaw biang ba ka election ri kan long ha ka shiteng snem ba nyngkong jong u snem 2026. Bad u la pynshai ba um don ka jingthmu ban ïashim bynta ha ka sorkar ba la jied. Ym lah, u la ong.